Kurwat People's Development Association ke MPDA ha ke Kurwat Kubor pala pha du MLA ke mau Kurwat constituency ubaranik ton lingdo tongkhar ka pyntip bah ke santere ku Nohprah arjar pesan kanon ke jingialang paidbah na ke benta ki Nongrep mau Kurwat ha ke te ke sngi kinon ki ofisa sarkar na katanan office agricultural horticulture fisheries but ki be de ki bansa ai ki jingpen sha ki bapun ki bedai bat ki la jingiram ki Nongrep lingba ka sarkar na mar kata klokat so bhai ki Nongrep ki bedai na kathan mau Kurwat ba na ki dongri war ba kin wani shim benta ka te ke sngi khnang ba nong ka jingmen to ki na pyntip ru na ka benta ye ki Nongrep ki bedai ni ki than shilyang kin saban bet pan ha ka wei pat ka sngi tang kata la kentu ki menteri ni secretary shnong ba kin pha ki Nongrep na ki shnong jong ki ha ka te ka sngi khnang ba ki Nongrep ki nyo jingtep shai ha ka be dei ba ki scheme of pen ki ba dei ban yo na katanan office horticulture but agricultural southwest Kasil district Wa ban pyntip paidbah bahkan don ke awareness program haka tarik jong ubnai Desember jong mata usnam ni haka ni ke awareness program indio ban ai ya ke jing hikai pada ke jing tip syaki Nongrep jong kene ka dong kathain kam tam mi ke prensnong nan nama Kurwat perlu ki dong riwat tinggi kerpat ya ki Nongrep ki badon ke jing sukwa batip kambha ya ke rukomriang kam tam ke jing don ki skim na ke deng nong leng ka sarkar ki subhaban wan ha ke sngi bat pindek ya kendo ya ki menteri ki jong phi ha ki snong jong phi nambar na ke deng jong ke seng ke ba organize ke awareness ka MPDA ka la pha ya ke shiti sya ki snong bat ka kerpat ki menteri snong ha ka ba ki yo ban jet kato ka ngot naman lagi snong te nam ta jong phi ki Nongrep ba kwa ban wan ha ke awareness program subhaban ya kendo ki menteri ban pendrung ke teng jephi ban wan ada sngi ha ka ban ke leng ke department kam tam na ka horticulture na ka agriculture na ka fishery na ka leng ka block bat ke department ru kindon ban ai ke jingshai syapi ki Nongrep ban tip kam ha kam tam ki jaj skim ki badon don ki dong ru jaj skim ki ban ka leng jo ka sarkar ka don kin wadra ke jing tip da kin ai ka presentation ki di department of fair to sngi ti ke pat ki Nongrep kat ki badon ke jing skokwa bat tip kam ha sapang ki jing mentoy ki bala panyo na ka sarkar ki subhaban wan ha ka sngi ha ka tarik na do ka por kharwe bejem step kita ka jing pentip wa ko pentip ki paidbah bar kum juru ka pat ki rang ba snong ki bala yo ka shiti na ka MPDA subhaban raplem bar ya tho ha ki Nongrep da ka ba pin ai ki kerteng kenang ba ki Nongrep ki ban wan da ka ba ki sokhia ban wan da ka jing ya raplem ya pi ki rang ba snong da ka ba pin ai kerteng ki ha ka seng nang bagi nang konkret ya ke ya ke jinon kam nak ta tos ni tangki ni ke jing ai pentip boleh shibun boleh share go ipi barok boleh